Khoblei phiki parlok rawan borok ki baju suntanat ban peji video notis khwai kene ke channel nalari entertainment te parlok rawan tang wan ra beng sepi sen pada kane ka ji ka khwai ro kha ka fishing competition ka ba apriya de iba ya ne thoni ba heb dido ba arlin lengdo ba krishan simli ba ki parlok katari kande ka kharwe tarik banai oktober akhir pesan ka bahaba kasi sajan kapor ka sedang aduk knai ba james step berkut pada kapor lai ba janmin bat ka jaka ban perlong ya katai ka fishing competition ane ka jing ka khwai do kha kan dai hang te po hilan ka bahaba po phod ja ut tanai area ka badai ka southwest hill district mau kerwat bat ka dor ka tiket bat kalong pras pa tangkai sirweng we khwai bat ban yo ka price ka ban kong ha kan ka jing ka khwai do kha unyo chilak tangka bat ka price number ar kan ka jing ka khwai do kha unyo sampai wajar bat kum juru na ka price number lai unyo sampai wajar tangka bat ka price number sound number san number riu number new number pra ka number khandai hadu ka number ka ba chipeu ka price kalong be san peu hajar tangka bat na lor kita price kita dong do susu sa ki constellation price te menta perlok rawan ngani lai sa ki constellation price ki don hadu ka number ka ba arpeu te menta ngani pet na du ka number benengkong ka number we kalau san hajar ka number ar san hajar ka number lai san hajar ka number sau san hajar ka number san hajar ka number riu san hajar ka number new ka number pra ka number khandai ka number sipeu ter hadu ka number ka ba arpeu kalong be san hajar tangka kawe ka constellation prize bat na lor ki do karim on the thamai biang san riu kuntal haga chitarik bre oktober akhir apsan bat on di tiket na du ka chipau tarik bre oktober akhir apsan ka por pravijim step bat ki prolawon ki de bang burom ya ka por kindon ru kinong diwi bar kinong diknyang ha kate kasngi bar menta tongin ele sha kalau kidro ubanyo ya ka first prize hakane kalau kidro unyo da ka pisa ka basong dor silak tangka lane phila ban simru da ka kali alto standard ka barim te ka shonga phi perlok ba phin rai ba phin ji dikane phikhamla ya kane ka kali alto standard ka barim na ne phikhamla ya ka pisa ka basong dor silak tangka te saprakhat na phi perlok bat ka number ar na kane ka lokidro phinyo lai pheo jar tangka bat ka number lain na kane ka lokidro phinyo chipeo hayar tangka bat kumjuro na ka price number sau na kane ka lokidro kalok san hajar tangka bat ka dor ka tiket lokidro ka we ka songdor arspa tangka ka we ka tiket te khoble sibun perlok baro ngin sa kedupat ka we pat ka video notis khwai te lada phidang ko sisu ikijik tip ki ba company ya te skabha sapun hagini ki number balai harum khoble sibun perlok all the best